ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjasliang Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Hagasngi bekakasi author society karakie yakasngi gerpang kiriulum kata hakar puwai tere unai wing arjar pausau u principal secretary Jong Sorkar Jilla uba Frederick Roy Kharkongor ulo ang magani gadi kasin ke beningkong baka Sorkar lalaban wanra yakani ke lempung yikaran hologa jing ruspa jwaktin khasi namar kalong ke badan kam ban penne pensa yaka ulo ang baga Sorkar kelak Kwah pandan ke jinga trailang ke bajan hapadeng ginong thokot nagani ke Jilla baga Sorkar wheels khamtam bu Thomas Jones udah kupa jenggedak thok khasi kumtau lo ang basyan ke Sorkar kan chong perkhat bagi nong yalam jong ke KAS lada long ke bala kinwan ra ek wake project hakaling ko sngi jong Thomas Jones khna bagandan ke jinga mer jingmut hapadeng ginong thokot nangni baga Sorkar wheels Shushu loong baga Sorkar kan khot yakran bagi nong thokon khana ban la ban Pynbeit no yake jing Sahkut sa ka Jingwohnia idri lani ke Anthem Jong ke Jilla tang Namar ba kami ke jing bam sngotenat jagi bebuan balang Namar ba ka kintin ke badan hang tu kolong Pynban kumba phia ke jai penreu khasi kani kadi ke sin ningkong ke ba naliang jong ka janjatia gorof divas kunong no ke beri sibenta jong ka program kaban aiburam yaki tribal kaban itho yaka tribal genius kadi ke sin kong ba ka writers conclave kalong sibenta jong kani ka program haki snembal alej ki judon ki program ki bedai bat ka Jingwohnia ka shat ka tem mo andai kani kadi ka sin ka benengkong ba naga department ngilai perkhat ba keladai ka por bangin concentrate spang ka language ru ka linguistic richness kum nong no ka jingrus pa jong ka ktin ka thli jongi jong ka literature jongi te kumla yosmo mene ha tu ka program ngai ba philai don lang ha tu ka program mene naga jingkren jong CM baru Minister Arts and Culture kawai na ka brong no kawai ni ki resort ne kawai ni ki paya ka long badon kamba kare ka penong kita ki lightly ki elmo land language lineage kum kiong kabari ka core identity jong kijai benriu jongi khasi jaintia kadai ka makabalai kadai ka de language mo land lineage and language ti ka baron kamba bangin concentrate bangin penlet jingmut kumno mengila bangin penrius pa ngin pen penne pensa ya ka ktin ka thlet ya ka literature jongi but mentas ngidon kane mengiran apreng kane ka program kabade ka writers conclave but la shairu kandon kawi ka function kabade but ka panel discussion kibagile naga Calicut Court kadon go organization but ter kandon ru ka jingai award yegi folk literature ru te hakni ka scene ka bamanta ka focus ka spotlight ngila ai kerpang ya ka language badi ka literature te ngakwa ban ai khublei ru ya ka khasi society ba kila kloi bagin pen adjust ka por jongani ka function nagi daw akyar ka program jisha ngilabo posting step nrei ka inaugural function ngiyok tin na office yung CM ba one inaugurate posting tingila pinadjust ka por but ki khasi society but ngi songkmen ru ba kinongkit kam phi but ki khot jung phi ki lai don lang but ngi minam step but ngila yo bani sementara lang bat ka to ka function ka bakerpang habadon lang ki well shuru mene
ki lawan u head of state of the Welsh government na po British High Commission but mentan hapor bang ngidang ya bamja kaladon ru ka jinge kren ba kumno rengkat but ki Welsh ese ngila bandon ka collaborative project kumno ngila bangin don ka writers exchange ngila bante ya ki manong ya kita ki long kita ki relationship ban makaba kham jilio shosho ba ukpa jong ka khasi alphabet banong no uru Thomas Jones mo ngitiblut baro te ngila ekran ru ba lese dari baka yat kam hagne ka arfa tarik June ka bade ka Thomas Jones day ngila ban launch kanung ka kinja collaborative project ka focus haka khasi literature but lese in hagini ki sngi ki banwan in sa khodru ya i president jong khasi society jong khasi author society but in nongkit kam kumno bangin ya perkhat bangin ya chakmat hakda ka collaboration but the government of Wales habade but kani kapang sakoi ka benta bang kwa bangan sukta aniat bangan sukren kare ka to ka debate mo ngiong kato jingwai khasi upnar ubahi ubar udi baro paj bayar mo baila kren lampang dan i president jong ka KAS ngatrai phi baro phi kan mau ba podang sedang uni usnem nagaliang jong arts and culture la persang ban launch ka state anthem but ngatrai hadin mangi launch ka state anthem ki bon gi jing persha ki bon gi no ki voices mo ki bami ngatrai ngilai I apa kubor te hadu menta katu ka state anthem nagaliang jong ka Sorkar ru nagaliang jong ki bapnia ya borsen shar kimpat la banrai kumnu begini achakmat te nga nomon lonaliang jong ka department of arts and culture ngia khodi phi ba kom ka khasi author society le se ba fin ai jungmut ba fin ya don lang aga benta banong no aga discussion kumno begini achakmat because ngimkwa bangin penmong ino no mo at the end of the day ngimkwa bangin penmong ino no ngimkwa bangin pendu mensiem la ni penmong ino no ndai kadisi sharu ba kum ka community ngilong hi kowai ki shupher tang ki geographical regions te ki brown gi mario jongi ki basa haka brown haka Jaintia Hills ki lakhot degi Jaintia ki basa sha riboy lakhot degi boy degi regional brown geographical divisions indai kalong a sensitive issue but ngatrai kamdai ki bangila bangin bam jakloj but kadegi bangiri bangini mirjungmut but pila kren mentan spang orang ba arti rembai udai na kapnar community nri ulong president jong khasi author society tikatahi kalapini ba ngidai baro ipa khasi bayar ko manong no tinrai kari ka issue ka belong sensitive kari ka issue ka ba ngihabya puson baha but ngihabya perkhat baha but nginahap ya aku rukom ka banum penmong inunuru te habdai bergani ka topic cultural identity of the Khasis mentan haga jingkran kidon gibon gi balakran lampang gila ekran gi ong ba da kitnrai kilong gi batlot if the roots are weak te ka what ka judgment rio ru kalong ga batlot te ngi imang ni hapdeng kajilla banongno we live in a state which is known for living root bridges mo ki living root bridges ki dengri ki living root bridges ki along kita ki cultural identity jungi iba u khasi u sorong but la paunam ru bangidai kita ki community ki ba la ban coexist but ka nature but kumno bangi penon kam kumno bangi penon kam ka bioengineering but kumno bagi ki dengri ki ne de ki sispa snem tam but ki living root bridge ki bridge
kimde ki ba em hendai kini gidi ki jingki yang ki ba em but ki badang yai beteng ka por hagju ka lomra ka jo dur kani ka kaktin ka thliet ka clarity jungiru kadai it's like a flowing river kalongum ka wa ka batut kamlong stagnant but ngi hab adopt yegi technology ki bathmai ngi hab perkhat kumno bangin penroi penriospa ya ka kaktin ka thliet jungi but ngi hab penkam ya ka technology ru songkmen bantip ba na galyang jong Google Translate menta ka khasi ka lalong available ha ka Google Translate dang kini ki benai bladep yo lat banle chapo UNESCO chapo Paris but apor badang ya kren but kitu ki he apo UNESCO te kalong ki ke bas ngotnat bangi yo bangin pini lengba tu Google Translate ba ka language jungi kalong kaladon ha ka Google Translate bangilala ban pini kumno bangin penkela ya ka ten khasi but kata kala long ki ka ba long monong ka ba pini ba kumno ngina penkam ya ka ten ngina penkam ya ka technology kalong ki ka ban ai jingpini tho shusho ya ka language jungi tenga kuntu ya ka khasi of society ru ba kinia engage kamdam ngai bon ki khna samlang ne de ki khna samlale ki long ki batbet na ka technology but ki bakloi ban kem te tinga kwa ban kuntu ya ka khasi of society bagin perkhat lese kumno bagin stang daga digital repository ka bandon ya ki code ya ki poetry ya ki puriskam ki bafer kindon hak daga digital repository but hak jo ko por kindon ru ki app ngatip kindon ki khna ki blas dang ka app ru but kumno ba kata ka digital format jong ki literature jong ki poetry jong ki kindon hak daga digital repository ngatip bai Dr. Desmond ila le koi ka program but ki Australian ngatrai spanga Shillong re kata kalong limited to the not only on language ndai le se ka khasi author society kum ka premier apex organization bari ban pek ya ka ktin ka thlet ya ka culture ya ka literature le se kila ban engage kumno bangin ya mun kumno ngila ban leverage ya ka digital technology ngatrai professional light in kenmau ko meeting bo shimu cm asne menchwa but kani kala dai ko ga benta ka bangila ya kren but shwa kani ka program ka penlong mentan ngirung hak tu ka renovated museum ka badde pura ngatrai ngin sayo ban inaugurate ya ka how arpoi tarik jung January ha statehood day hendai kladon ka section ka badon ka display jung ki kot khobor Jong kene ka jila na do pasdang but ki kot khobor ki long ki belong very rich source of material te let's say menta dari bagadang play phila pan page ru nga kentu ki members jong ka KS but badok bedan ni begini open page yak to ka museum of course ngimpat da play pura ka kadang sudai tang ka walk through no mene badan andre Kaladon koi ka section on Khasi newspapers but let's say ngila ban dedicate koi ka kamera to Khasi literature to showcase of Khasi literature but kindon ru kita ki no UCM ne ulong ba khaplong QR coded but khaplong immersive experience bafin kham ngam jilio let's say kila mandon ki audio bites ru ki jingi tho poetry ki puriskam kumta ter let's say ngila mandon koi ka section ka belong devoted only to Khasi literature but ki khna samla ki khna school ki laban one but ngi ma ka juk menta ka ba it is the return of the spoken word ko manong no pinai ki podcast menta ki podcast ki long ki ba ya mud ki long very popular ki podcast but ki khna samla khamtam ki sutna raban page ki podcast. So it is the return of the spoken word. Kata ko oral culture, kabadai part of our heritage. Menang no mo lingwer ki dapay mo mong ki puriskam lingwer ki jonga dapay. Kita kata ka menang no kata ko oral culture kalawan biang ro.
benta haga digital world. The only difference kadai ba kata depai kala adega mobile phone ka technology. They how to make our language kumno ban penlong mai ka language ka poetry ka literature ka literature jungi ka long accessible kan long available on the digital world kata kadega next level challenge mengidon. But naliang jong ka department ngidon hangni bengine kershan ni phi but haga jo por ka proses banai bhi kato office hapo TRI molai ru kadang ya chman te ni kermen ba shen pin sayo kato ka jaka bat kato ka office luma long pindon ka ka permanent space namda ka khasi author society ko molong menta pindon ka temporary space menta te naliang jong ka department ni kloy ban ya krishan ni bhi Mana MNCM kino ki activities, kino ki infrastructure support, financial support, assistance kabadai but kajing penroi penriospa ya ka ketin ketli ya ka language jungi. But khado shwa mangan shong shwa ban yutho biang shpang tu ka CMRG Chief Minister's Research Grant ka focus kadai land language and lineage, arts and culture, language kadai ka benta ka ba donkam ba but ka scholarship ru but ka grant ru kadai ka belong generous ya lailak per grant te yai kentu ya ki khasi society ki khana samla bagin nan ne ki bagin sim kabu ya kene ka research grant but kin penon kamru ya ka hakor kom kumno bakala ban penyar pen long bagan penyar kan pen kamsung tho julio yingi spang ka barangno spang ka language spang ka tin ka thli spang ka riti dustor ka culture jungi te tang di kita ki kentin kwa ban ai khublei kitbok kitwiang ya ka khasi author society ya ki members but baro mafi badan lang ne ba ngindang yai ya chakmat hakne ka jingthmu jungi but shen kan sawon kapor baga language jungi baga ktin gatli jungi kan sayo ka official recognition ka 8 schedule kata hi gare ka jingthang jungi hi baro but ni kitbok kitwiang ya ka KS baga nang ya chakmat but kanum song thaj hado kan yo ya kan ka recognition juga 8 schedule namanta ka khasi language kublishibon Kubleshibun sir nak benta gitu ki kentin kiba pilaya benta lang bat ngi kan kapor ngasgo kila bun hadu kata-kata ki jing ai jingmut ki jongpi bat kumjuru ka jing betha ka jing alam lenti ngi sya ya kan ka jing shidrhem ka jong i kongsan jongi balai alam lenti ki bun ki liang ngam sula syo kumnu ban ai ka wat ka jingkeran kelum ron makla buan pelat ki ba ila pasat jumut hapreng jungi kan kapor ndai so dei tang katuk ani ban syu kan tho bat ka we ni kita kalong hak bede bat kan ka state anthem mo ka ba pikiran mentan ki don ho kal it's a very sensitive issue ka ba pipiong ndai le se lada namar kan ka khasi author society kelas dang hapo ka jalam jong I presiden pementa kala sedang ban ya berak sudong jong kari khasi jentia mentang adon ki snat haki jaka ki ba per ngathrai kalong ka weina ki atiar ki ba ka jela ka sorkar jela kala aban penen kamru ban walam ya kata ka jing sotho jong ka jingalong ka wei khnang ba kum kini ki ak kinum dan syo ha ka jing sakut ndai kan dan ka jing ya chaprang ken khnang ba ngini I ken ya kata ka jingalong teli lang ka wei kum ka jaj ben rio badah ka jo ka poru ban kersian kan ye kini ki initiatives ki ba kan ka sorkar jela kelas dang naga bentakan ka state anthem te kum pil akran mentan ru la ai nuksa ya kini ki rang ba mo ki dan benta kum arti rembai pla ai nuksa ndai wei ni kinong seng juga khasi author society ru udai u professor HW Stan wei ni kinong yalam barang ba jong kan ka seng jong kinong tho ban ma uru udehi napo Giant Hills te bat ulong wei na kinong no sinyang ubakrau ba siya ka tho katar
jongi ki khasi te namar kata ngas ngo ba ka jing ai jing mut ka jong phi na ka benta ka ni ka khasi author society bro ko wei begin pendan kam ya kini ki atiar ki bangla don lupa khnang bangila ban pen sung thu ken ya ki mde jo tangi khot jong ka seng ndrei ya ki ba hi keleng so dong begin sung thu ya ka nongrem ka bangi ngieng ken kum ka jai ben rio kata ka long go wei kabar pat kabang sngo ngamla ban ya ilaj ban kan tho alor ka jingkeren jogi kongsan ka ni ka por ba kata ka long ya ka ni ka digital space mo ngimla chu ban ong bang ngakan ma ka ha ka ni ka bala dep ban rakhi ha unusne bala dep ya ka sngi yap ka jong u su tham ha ka ba ma phi hi sir pla ka ni ka ni piang mentala da ya thu chpang su tham chupen pule chpang su tham bat chudan tang kita ki jing tho bar kum ta ter le se ka namla ban poilot chiki skor baro jong ka jai ben rio kham tam e na ka benta ki ni samla jong ni ka jog bam ta ka ba kham stet ba ustarat ba bikran chpang ga ni ka oral tradition ni ka de ka thok tien ka jing kran da ka tien ka thok pateng na ka wi pateng cha ka wi pateng ban ya sa mi ka jing tep bat kan ni ka lawan phai ban menta ha ka liang jong ka ni ka digitization jong ki jing tho ki jing tar baro te ngas ngo baka kani ka jing ajing mat ka jong phi ka long ka badan kam haddo kata namar ngam artatien balada ya usu so tham la ban bu kham ta me ling ba jong ki digital forms ngila ban pen so tho shu ki brio ya ka jing scam ya ka jing yar ya ka jing roy ya ka jing san ya ka jing kraw jong ka tho katar bat ka tien khasi baro ka wei te khuble shibon sar kini long ta katu kan ki ba ngasngo bangi de bene pasat jumur ba ka bana baro nangiru ngiron kamro ban bu ke jing mut ke jing perkhat ke jongi kham ta ma bangi ki ba bon hang ne ki de hi ki brang samla bat ki brang pule bat kum ta ter ngira ban le shibon ke na ka ban penroi ya ka tien ke jongi ol yo ngaklen kadang don saka wi de ka benta ka bang ko abnya keren hang ni ba kata ka long ha ka bang keren ya ka jing pen sapriang la ni ka jing pen scam ya ka tien khasi mo ban codify te ka neru ngahap ban pen pau ka jing sko ka bakrau ladang yang nak kalian jong ka khasi author society ya kan ka department of arts and culture ngidan ikong melisa ibalo long shisha ka nong krisyan ka ba ratba ibadon rekat ban ngi ha kan ka jing tre ka jongi ka bede ba ka dictionary te kane ha ka committee ka sub committee ka jongi bede jaga joga dictionary te kane ka dictionary ro klanang ya chaprang ngila lala bandang ya le ban pentre ban lum ban lang ya ki kentien ki babon kane ro ka dehi ka jingkershan jongka Sorkar jella ga jongi bangila ban ya chaprang ha kani kam ngi kermen la kum nur bangila ban pendep no ya kani kam ga jongi ni ka project house name arhajar arpusan kumbala dep manghi daka khasi author society tengi nget ba kini ki baro gi jing tre jong ka khasi author society kalong bane krishan lang ke nya kini gi jing persang baro jong ka Sorkar jella ga jongi lingba jong ka tanat trikam department of arts and culture bangila ban no sin yang kham kraw syaga ban penroi ban penyar yaga ketien khasi